Ikuan penpilihan sabhai pi baro ki nong snap ki baju snap hai gani ke sab school hai gani ke program ke bala jo a sapi mana katayo ni so kemen sibun bang idan yepi baro ki ba pe ki ba kersan bar bangin yo ki jingker khur ki ba bon but hagani ke sngi kede ke sngi jong ke jing kemen ha ka bangila banya sambat pi sachisin pa de gani ke kot lanong ya ke jing hikai ka bangi yo na ka tin ka jong ublai ka ba khot kerteng ka pop hapo jong ka balang te bangi i ya kani ka subject ka pop hapo jong ka balang kadai ka practical lani ki jing ki bangi ya kendu hi mana ka por ha ki babun ki rukom pat menta ka tayo kan kampan syai pi ya ke jing mut ka ba ka pop ka ba kham khrau ka ba don kam ba ka balang kan haban dasumar bha te shwa kata to ngini pandemic le ngini ya pa shuk le ya ka jing duai try ble jong ni bab neng ni wan shami ngi kerpat ka jing don ka jong mi umen sima kho jong mi to hikai ngi ba to yalam ngi ko try ban yarap ngi bing sngo tho ya ka mon ka jong mi lang ba ka ni ka tien ka jong mi ka balabu ha ni ka sab school ker khu ya nga ker khu ya i paso is oklet ket ba ni kren to ai baga mami hiuble men hikai men kren apren jangi baro ma piki pop jangi ngadwa ketengok Jesus Christ amen aku an penitu epi sejin hajin sham dan kamera penitu ini di pastor is flat ya daran kalam kani kapor bar kani ga sngi gede ga sngi ka bangi baro arngot ngini kren ngini penlai jengmut siapang jangan ni ka sab school tengini ya chakmat ka kolonong jongi gemangala ong pi ke pop hapo jong ka balang da ka bangin sedang na ka khot kan ma ala ni ka khot puli landet ka bangi jo ong ka ya ka ba labu ha ka ni ka kolonong ka ba ong ba ka met ka jongi ka dei ka yin shong ka jong omen sim ba khoi tingini kren chapang ka ni ka bala sei na la sot na ginang kong koren riu kar khandai badar pau baka met jongi kalong ka yin shong ka jong omen sim khoi ya ka bangila yo priang no blai bangim long lagi jong hi henrei bangilong ki jong u balathit engi da ka dor ba da ka snam ka jong da ka jingi de jong gani ka khot kan ma kamet jongi kalong ka bakong san badia ubriu lasna ki arbenta kawe ke jong bangin ya kren ya u haka physical par kawe pat haka spiritual tingin na pe bhaya ka jingdon ka jongi gum ki breu kamet jongi haka perthai science mentang ini ong ya ka hardware bat ngini ong ru ka software kum ka ba ka mobile kadon ya kanar kadon ni ka plastic dikum ta ka mobile ka dei ka hardware henry ki apps bar khot kide ki software tingin na pe ha ya ka YouTube ya ka WhatsApp ya ka ni ka tai ka bangi dan ki apps ki badan pa mobile kide ki software tukum ta ka met jangi ka Bible ka ong ka temple ublay ya ka ba usyong mau telada usyong mau ka temple jong ublay ka dei ka hardware henry ya ka ju ka por ka ta ka hardware la ni ka met ka jangi ka don ya ka jabing jangi kadang dei hi ka hardware Nrai ki apps bat ki programs ki bala bo da ublay pat kum ya ka jabing ka bor ban perkhat ban pusan kadai ka apps kadai ka bor ka bo ublay ai ka ba mot ba kata kadai ru ka bangi haban ya nyeukor ba kadai ka temple ublay ban pendon kam hok ya ka met ka jongi ka bor ban i ru kadai kata ka bor ka jingbu ka jong ublay da ka download ka jongi te habangi pe ya gani ngisam baka kamet jongi kade ke yin shong jong ublay ke bangin penon kam hok ya ka laha ka jabing laha ka donut laha ka met hi baro ka we ka bakan thup igikti gijat gikmat e baro ka bang kumbangi ngingelong te kumno pastor pik singa spangane hai ka kumno baya kata ka software ka trekam dak information ki bangi penrung siapa kapelong ya ubriu bar ka sendur ya ubriu ka
sengdur yu bri ngila banong ya ka bot perkhat jung barki komunitip ba ubri udon santli gitip tu hanrai ya ki eki ba u priang kumuspon semua ba priang ya ki jing information sani ki nu ki jing tip ki ba uyo lengba kekhmat bat lengba ki khmat bagi skor kita ki artli ki dikhat ke bukongsan ki ba penrung kita ki information bar khoi sega jabing kilenti ba ka information ki rung sega jabing bar hang tu ka save ya ki lani ka bu ya ki ha jing bor kan mau bat kitu ki padon ha ka jabing bar khoi kirap yu breu ban perkhat perdan kajing le school yung khna kalong ban penrung information ka jabing yu khna mak perkhat perdan yung ugan long kumutau balanang latip educated person hanrai ubri bom school pada ki information kimrung tikum ta kar kum perkhat yung ur gaduna Kade. kabor perkhat yung gaduna te kini ki artli ngihap banlong ki husiar ba ka ai bangi penrung ling bagi skor bar ka ai bangi penrung ling bagi khmat Hule shibun ha kajing keren bat kani ngisem ba daki khmat ngila ban puli ba daki skor ngila ban yosngo tela dangi ko ban tip ha shapang jong ka Bible ka bamut wi pu Kristen ude ban puli namar baya kata ka khmat ka ba udan ude ban penon kam hok ha ka ban penrung ya kita ki information lane ki jing tip ki jing nang ki jing start ki ban rung ha ka jabing ka jongi khnang bangin yo ban tip ka ai gamon ka jong play ha ka juga por kila ban penon kam baklai kini artli pada dak bas sap ek basniu ba pe ek bathala ka taru ka yarap itu beri ban poi se kam ka basniu se jing im ka bathala hi de hane gen mengi iba kumjuru yakini ki software khat ki don ru ki virus nai ki virus ki de ki jing sneu ki ba rung hapo jong ki shisha ban ong kum ha ka kapat lane ha ka mobile ba ka jo ko por kala ban rung ha ka jabing jongi ba ladangi penle jeng mut sha ka basneu te ki virus jong jing sneu ki rung hapo bat ladangi penle jeng mut ha ka ba ka mut ka tin jong ublei kanang roy kanang bun kanang san ha kani ka jabing ka jongi bar kumjuru ka donut jongi kanang ban I ya ublei ha bangi tip ya kelanti jongo amen dai te mentang ini ya kani ka we ka benta ka ong bangine sngo thu ha shapang jong ka jing jaka jingit bat ka jing le nai ka hatu ngui kum ki Kristen ngidon ka jing ya dai ne am ya ka e ka bangi nget bat ka bangi ngile ningi sunang tang bangin su ya keren kanong rim ji kai ka ba Kristen ude ban bat kawan baik tan ka Bible hi kam dei na ki imlang salang jong ka percaya bat ka jinget jungi le pensionong rim baik ha ka tin jong blai ha ka jinget dei bat kani ka pop apo ka balang ni sing tho ba ka balang hi kam dei ban sim nuksa na ka percaya ya ki jing kai ba jing im jong ka balang jong ki khot jong ka balang bar khoi kanuksa baga jing hikai bar khoi kini ben pensionong rimbet tang na tin jong blai te kum ta ka jing ngai baga jing le jong ki kanya tali kanya rangkat tengini pe khendiat menta ya ka we na ki jing ke ba khrau tam ke ba ka Bible ka ju keren man la ka por kata mut ka jing klim nai kadai ka ba ka Bible hi na du ka tasman barem kadai ka ba ubleu isi ya ka jing klim ba ka jing aurea bat ya ka ni ka jing mani blai thau Henry ngina mi keren ke jing mani blai thau ni por ring ni keren khendiat tang shapang jong ka e ka bala bu ni kan mau nang konkuren san iwe du khat lai jangan pulih ni khat ma la bana kleng badan ka jing song sang ha pring jong pi berkat kata ka jing song sang kam ju don what happening ke gentle ru ba uwai ulayo ya ka tengah ukpa jungu te phi las ngau meng pen ban ha ba kala dei ye phi ban so si khnang ba on pen kendria ba on pen kendria na preng jung pi ya uta ubala le kat kane ka kam kata ka jing keren jung pol wong ba kane ka kam ka ba wat ki gentle game le handai pleng ha preng jung ki para ngai jung pi hang to korin don nu bale ka kat kata ka kam ru ka ba sang sirkai nama kai persya bat ka tmei ji kai ka ba tho ha ka Deuteronomy kal nombor arpuar to ka tho ba uta wo song kurim ya ka tengah jong kupa kum uta la de ban penyap Indonesia kata ka dia ka Deuteronomy arpuar no ha ngi I menta khendiat ya ka ni ka jing ka badon dai
jing jong ka jing song sang kat kum ka history ki bangin pe da ka jing jong kita ki Kristan banangkong hapo Korin nei Hai. te kata ka jing jia ka ba jia hang ta ka long snosi ban perkhat ba u khun un le chong kurim ya ka Mena. mena la ne ka step mother jong u te kata ka dei ka kat ba kum ka Bible ha ka Testament rem ka ong ka pan pau ya ka jing long khuj jong ku pa Hai. te ka ni ka long ka palat liam ban ya keren sapang jong ka jing long Kristan te abangi pe pha ya ka ni ngi shem ba ka pop klim dei ha ka perthei ka dei ka pop ka ba ka perthei ka mi tho ba dei ka pop tapi ong no Ya kare. ka perthei di bru ya klim u ya le auria dan ba ong mano Hindi pinapay pa, ya ka ni ka klim, ya ka jing klim, ka day ka ba ublay dala de ngobha, bat u ay jing betha sya ka balang jong u, badai banda ay ya ka jing sumar ka ba bnya, bat ki jing batay ka ba bnya, ba ngimbet, ya ka ba ka ni ka pensengusi ya ublay, habang ngilek kumta. Tang na puli ka ni ka batho Deuteronomy lai phau. Kam dei ya ubri ban shem ya ka tanga ukpa jong u. Lemne ban kendit ya ka jan po ukpa jong u. Te ka ni ka ha ka Bible ka syahid kata kata. Hendrai I kumba kini ki prabangai hakorin I kumba tip wa ka ni ka thamai jing kairu. I kumba tip. Ima kimtip hoy. Haka juga por upol Ukraine syaya ki kumnu ba pimya yam pimya sengosi. Ai. Halor yang kini ki pop ka background rai pi ngap jar pi igba ka bej haka taka rukom le niam ka jinglong balang na jong ki. Tengi ih ni ba nginam penrem ya ka balang koren. Namar ka de ka balang ka badang suseng. Kadang sudong kadang lung palat. Barki bapri kim pas ngotho ya kata ka jinglong Kristan ka basisya. Nga singo da kumta. Oh kare. Ba kimpas ngotho kimpat kimpat san. Kimpat yo hiru ban ong ba kin puli lut ya ka testament ka bathamai bro kawe. Kimpat don na balang koren. Na kata kata ong I kumba tip. Hoy. Kimtip namar balai ka testament bathamai hi kampat don. Ai. Hoy, kasdang ban lum ya ka tat onda ki kisenran jong uji Christ kila ayap. Tengi ih ne ba ki bapli kidang don ha ka jingdum. Te kumbangi I ba haba kidon ha ka jingdum ka jing bom snotho te kata ka jinglong jong ka perthei kadang sno ordin haki. Kadang ya rangkat lambat ki. Te kani pat ka jing jia ka ba jia ha koren kada ka jing jia ka ban hikai pat yangi ha ka ba kumno ngi pat nginsan kum kita ki Kristan ki ba pura ki balayo e ki jing hikai ki ba shisha na ublay jongi lang ba ka Bible. Kare. Te pi dan e ban ong halor kani. Te kane kade ka wai na kijing ke ba ka perthai menta ke shem ba ke rung ru opo ka balang. Bat ya snau kam tam si wegi ri le. Kajing song sang ka babon rukom. Mdai tang kata kajing song lok jong ukhun ya kamena. Handai menta ke sngi le kata kajing song kurim ke ba harukom ke ba la so klumar ban perkharu. Kade. Menta kidon giba ki kenthei ru isong bat ki kenthei. Ki senrang ru isong kurim senrang. Kani kalong ka ba non haka parang ki ong ka abomination. Lani ka ijili. Ka jing ijili ka bicar kai ka ba ublay Ukraine syai. Ka ba mud hane ka ba ya ka ba ublay snobha ka balang ka jong u ka dai ban isi. Oh kade. Ka dai ban da kiar im. Te haki generation haki pateng ke jongi mentang I ba ka jing song kha menta kala phla kala khla ka bal ayat da ka we pat karukom haka ba ki kenthei ki song pra kenthei senrang kani ga dei ke jing ijli ka ba khrau ka ba ublei snobha bad habang idon kumi kini gibreu nginom ya nyau hadu kat no kata ka jing jing kata jong kata namar balai ke jing kata hi jong kini ki jing le jong ki kawan ra ya ka sampel lani ka nuksa ka basniu ya ki we pat ki bre dem ta Kade. Plus sentaru kawan rak ke jembut nam ke balang. kade Kibreu kin kena bai to Kristan. Nak preng ki gentle hamtam kin kena bai to Kristan. Nani dak kerteng balang ka baki kidon. oh Sengau.
kata kawan rak kain pun nam ya kabalang haga ba uto ubri udan. Tena kata-kata upol ong kumno sipangani ka kam. Hatung susah jam ya ke beri hukum kita hadin benglas neng hadin melihikai hatung kaingin deban le. Te habangi deben habangi pe ni sheme kita hang ni gani ga lanong ka ong banyada ia ka kerteng yang ka balang. Te ka bamut hang ni habangi doni kita gibreu ka balang ka deben le khnang ba ka balang kan nom sha but nam lani ka ngim ong ya ka balang ngi ong be ya ka standard jong uji sukres. Oh gade. Kabalang te kadai bu uji su useng kadon lagi nong pop sudah. Henry ka pentok bria lani kan kalak ban yalam bakla persatu bakla ban ya ka jing hikai ke bu uji su hikai. Ya ka bangi dei bandar smutu syai. Te habaya dei bat kani ka identity lani ka kadak jong ka balang dai. Kai ke ba pis ngutu pasar halor jong kani. To ka Hato don jing mut ke bakam jeliu halor kani ke bangi don kampanye kran. kat kum pola bu tho sipang ka sithi sipang ka abu tho sipang ka balang ha Efesus. Wong kadi ban long ka bakut. Ka bajanai. Ka bakam don jing tho bria. Tien rei le pen tho bria ka balang de kini ki kam ki bo pol bo ongum ne. Ha ka iwai korin san khanda ngen pule. Nga tho api ha ka ta ka sithi ban om ya lok bat ki baklim. Henrei on pendu ha om na do hado ba kita ki baklim jong kan ki ikwa lalot ter uklen tu lani ba ki bakhwan lani ba ki mani beli tau hagar khot bakhar we henrai mentang at ho api panom ya lok lem ber unu ru ba khot para bangai jauh ada ulong baklim lani ubi ikwa lalot lani ubi mani beli tau lani ubi keren ben lani ubi buai lani ubi khwan bat ban om ya bam lem setia bat uba kumuta naman nga don kam ayu ban bisyar ya kita ke bisyabar hato om dei ya ki bapo bapi bisyar henry ya kita ke bisyabar ublay kayun bisyar te kumta tophin ya pen mino ya uta ubam man na prenjong pi kane ka jingkren yung pol kalong ban weng no hadin banglas neng hadin balahikai ya u balada uyai le ya kata juga kam ulane ka ni ham ban weng no na ka jinglong khot kanang ban unsung thu bun kedit bun riu. To kendian nga sukwa ban ya pengkar lambat pi. Ha ka jinge dei jong ka balang ka de ban long ka bakhoi. Lahoi. Balai ba ka balang ka long ka bakhoi namar ka laseng ya ka da uji sukres u bakhoi. Kene. Te ban long ka bakhoi kibriu te kimla ban long ki bakhoi tang ba haban maintain ya ka jing khoi da ka basha ya uji su ba un pen khoi yangi da ka ba usai ya ki pop jangi. Pina pai bha ka jing pan pau ka karan sai ka ong to shat kmen namar ka jing song kurim jong khonang brot kalajia ba ka tengah jong u kalapan kre eladi te ka ni jing pan kre ka mut bangi keren mentah ka ni ka sabasko kadai ban pentip yangi ya ki ki jing pan kre jong kata ka balang ba ka dai ban long ka bakhoi ka ba nya da ka jing khoi ka jong uji sukres ba kini ki jing klim auria ki jing sneu ki badon hapo jong gabalang ngi dei gabalang ka dei ban sumar bat ban penbej ya kata bar khoj ha ka bangin hapan le don ka jing le ka bangi haban le kum gabalang firan ban ong pasta Kum kabalang kum ya om tande ban sneng ban hikai ban penbej. Ya kita ke kum kita gibreu. Henry lada kiyai le ya kata hadim ban sneng kum la hikai ublai ujis kres. Ni haban weng no ya u nak jinglon khot. Hoi om pada kum ban be no snon ya ulane ya ka. Henry ngin yai le ya ki ngin kro ki na hikai ki mari ke wan phai biang si kabalang bagai penbej ya jong jing im ngila ban priang biang ya ki. Hoi te ndangi keren halo kata ngi ihane ba upol ukren sha phang jong kini gibreu bakum kita nai. Wong yakin kong wong hakato kas tangan sipen ikan dia kan ka ong nengkong ka ong to ai ba on weng no ya u na prenjong pi Nah kan ni apa yang tak to ban weng no ya uta ubreu uba kabalang ka don kam
ban eye treatment dai namar ba habadon gajing sitom wat hospital ro habadon gajing sitom ya ubreu hab eye treatment lada don appendix ubasneu haban weng te ban weng hab da puj hab da sitom te ban weng ya gajing sitom hab bandale te neng kong ka jingkren nang kongkren san ar ka ong ban weng no ya u na preng jong phi kamot ba u nom long shu u khot hapo balang te kamut hang ni baka balang kam don kam la ban weng balang ndrei ka dei ka jing ka yang Bible bala ban weng balang ya ubreu lada ula cross lada uya like ya uta uput jong ka jing long Kristan ka bakat kum ka jing ka Jesus Christ ka ba arpat kong ba pol ong to IT no ya uta ubreu show soitan te kamut ayu pastor hakane ka banta nalor ba la weng ya uni ubreu na po balang dai ka ong pat IT no ya u sya soitan hatu la ban IT ya u sya soitan hatu soitan ulong so physical ban ong sim no ya me soitan ayone kan itu akan dekat ke pesan san ban IT no ya uba kat uta ha usoitan ya ban penjot ya kado tenang ba onyo pen im ya gaman sim ha gasngi u Jesu uba try hane kata kamu kanen lebih pulih kini ki lain bro artli hang ni hadim koma kata kamu bangile ia kata om ban penjot thiau ya un rai ban yo ban hikai ban pen im ban pen sutho u ya kajing aya kajing sniu jong kata pop ku bule ta khuble shibun pasta tekat kum ka bangi I hang ni ba ka ai ka ba balang ka le ban weng ya u na po balang kam dei ban penjot ya u rai ka dei ban pen pau ya kajing bom ya menjur jong ka balang ya ki kam ba ule ma u kipas neu banam ya menjur bar hakajuk kapor ban pen iru ya u ba kabalang kas ngosi bar kam kwa re ya u ba kumuta ba unwan pen sniu pen ban hapo jong ka ba lang nama lada omweng balang ya uta ubreu ndai kan wan ra ya kajing ya ka influence pat hakiwe gibreu oh tu ba klim ta ngirun klim lang mele ka balang kam le ye ndai kan mi in ban haka kajing nyau sting bar kajing bom nyokor shu ya kajing elam te habang ipik bhaya kene ong deliver lane ban IT no ya une ubriu shu setan kada kamut I no ya u da ka balang kabamut ai ba un kai hi ya utau so jong kajing ya le persya jong u bon kai hi ya utau so jong karai ka ba usim ndemta kam dei re bangin don ngin ya IT mangi ban ong setan penyap no mami ne ban le ko ne kai ngingim la ban le kata ka kapalang kam don hok ban le da lele ko me kata ndai kamut I umar we chua ba unang perkhat bat puson ya pop jong u da ka ba ka balang kanam don jinga dei shu bat u ha ka jinga dei jong ka pop te u bo on rai marwe ai un le marwe te nang tapat ka upol ong wanom ai ru ba on ya slok ban ya long perlok ban ya bam ya di bat u ban ya sa ya dem bat u yo bo kumuta ubreu te ngaku bangin ya keren kende ra kani ka benta balai bangim la ban le kata kum kit khot balang bangin ya bam ya di lane bangin ya don rakat hato upol khor palat lane u la ham khor ngasnyo ha kar kom keren ga jong ha jinga de jing gini gibre nama bunsin kani ka jinong lok bar kibreu ke ba shu no breu bodi kiat wiri perlok bar ubam di kiat suki kata ka bor kata jong bodi kiat galak ban kata yu ubam di kiat kada te hakani ka bentar udah ubah klim tu yang perlu ubam klim kata ka jing le jong u ba klim galak ban kata yau ni ubam ju klim tu te nak kadau khang ban khang ye kata ka jing roy jong kata ka biak phong rai ba ong biak phong rai mut ka jing roy jong kata ka kam thala kam sniu te bo noi shaldet jong ka nyedei kan be ban nyedei perlok than handai ngi ban trai na kam ta jing im jong u pare ndai ban chu weng no nadu hadu ko mau pol to ngi de mas ngot shai kani ka ong ba onom ya selok bat u kam mamut ba kam da de ban ong ba nganam keren shu ya u om de shu bang nganam keren shu u la ngin pe ya u kumuta u balasang ndai kumta ndai ka jimut yang kani ka long ba nginam ya selok lang la nginam kersum lang bat ki pop ki jong u namar balai
ladangi don rengkat ber kita kiba jule ki kam kiba sneu te kiba sisa kalong wangiru ngin sahap sa kata kajing sneu ndai kajingnya selok pat bangin ye keren ye kentu ya kan pam ya unu ubreu kalong kabadon kam ba on kring pat ya sha ublei Tanya ya ino askoi ke benta ka ba ongum ni. Katukan ni hakorin kumakapau kingai banamar namar baka gospel kala pelai lu yaki la sya yaki banle kat bakimon. Kata kar komperkat ka ya baklang ni. Hani ong hakani ka iwai korin riu khat lai ka jingbam kilong ya po bagata po ya kata jingbam riu blai un penjot no ya kata ru pai kita. Handai kata kamet kamlong ka jong ka jingle aurea. Handai ya utrai ba utrai ya kata kamet. Hang ni dan kibri ko perkat kamet la thau khnang nang ta ka shongkurim de shongkurim bai. Nang ta thau ya ka shuntur ban bam bai. Te kini kijing perkat la rung. Wat kini kising mentaru iman. te kam Kumukalong kit kipor mendai. ngi iba kalong praktikal menta babun kibreu ki ong ka beneng kam de bicara ka bam kadi Ha. ki perkat ba kata kajing ai ke jong Jesus Christ nai kala long ka ba khrau ha ka ba kat bangin nang laptop nang khrau ajing ai ka to kajing rai ka ong when sins runs deep your grace is more kata ong Lord I need you ka ong kat ba ka pop kanang khrau kanang jersey kajing ai kanang kam khrau ringi de sun tho ba kani kam dei ka ba kut kat kum kajing kai ka jong ublai Ngan pule na ka sitiu po sinong rob kal dong benriu. Rekod bai wai hadu. La ya ni ko ngum ni. Ayu pat ngin tengin ya ong. Nginyai ne ha kata ka pop. Pakata ka jingai kanang ya roy belen. Om kum ta mangi ki bai yap ka pop kum nungin dayai shu aka. Ne phim YouTube bakat ki banangi ya ki bayo penbaptis ya Kristus Yesus la penbaptis yang iken ya kata ka jinyap jong u. Hang ne ka keren sipang don ki ba perkat ba ka banang roy ka pop ka jingai kanang khrau. Thế là cái đầu lẽ pop khăm buồn khăm buồn ngay cái khăm khao Yesus. Tegani ke filosofi ke jingi kai kawan ka perthai ka baki Kristan ngi dei bandas ngatu syai kedar baka jingai hai jin sya ka dei ka barem dor tam yo ngi ong baka jingai kalong masyu ka rem dor tam kada don condition ya ka jingai jong jisu on ai tang haki banget berki ba ko ngo ya dei ne mong ta Đây là kata kadau polu hakasti jong uski rom kalau ba kat ar khop deng kong wong. Na mar kata kerpat ya piko pura banget. Na kita kijing isne kijong blai ban IT no ekimet jong pi. Kum gajing kenyaba ba khoj ba pen soba yo blai kabalong kan gajing syakri bukan jam sim jong pi. Bat to wat pen seriem rengkat ila de bagani kepertai. Hendai tu mengkelador no ila de kan. Dak jing pen thmai ke jing mut jong pi khanang ba pinyo tip ka ba kum no kalong ga mon ga jong blai ka ba bha ba ga pen sumba ba ka ba janai je to mene pidang puleru khot ka ba ong ba uble un penjot ngoi ya ki ba kum kita ki ba mur ki ba ngej ha ka rom bam rom di ka ba ki mon ha mene pidang syudah pule na ka khot we ko ring ngi syam hang ne ba ngi ha ban tip ba kum ba ka khot kan mau ka keren ka ong ba to ka met jongi ka long ka yin shong jong uble ha ba keren syapang ka met ka ba koit ka ba khya ka met ka dei da ka bam ka di ngoi ba bha ka bam ka di ru ka dei banadon ka standard ka ba uble ula de bo namar phia ban tip balat phia ar bantai ki wat ka bam ka di ru don ka ba khoj don ka ba khoj don ka jing dum don ka jing shai don ka pop don ka hok tingi i ar ligi ki bla phia hang ne te kum ta bangin sansar ya ka met jongi ba ka long ka jing shong jong blai ning kong ka met jongi bakan ko kan khia hap husiar ya ka bam ka bangi ngi bam ka de ban long kat kum ka jing yalam jong blai ka ba ar bangin husiar yala de ru na ka jing mut ka jing perkhat ka jongi namaru jisu ong da ka ba mekmi ya ka breu melaklim da ka ba mekwa ya ka melaklim te ka ba mudang ne bangin light na kineu ki jing klim auria jongi kam dei tang bayat hia bar ka kan thai na bayat hia usenrang ka dei ru da ka jing mut ka jing perkhat jongi bangi ngim dei ban perkhat ya ki ba ja clear ya ki ba sneu bar kham tam la ka perthai ka ba menta ki don bun kini ki dur aurian dai ki dur jing sneu ki ba mi ka mag parang ka pornography kini bar khai ki dei ki ba ki jing pensoi ki ba direct ki wan be ha ka kti jong we po we bru
ubadon ya ka mobile tingi hang ne ba ladangi kwa sisaban long ki temple jong blai nai ka ba ka jingmut jongi ka khoi ka jabe jongi ka khoi ka donut jongi ka khoi ka ba mut ngi ha bani le persha ya gini ki pop ijing ijili ki ba ublai ula mention ula Te na kata kadau Paul Quran ha gane ka chiti jong uskorin kelong menri ko khat khat prawong. To phet yap no pi. Na kata ka jing le aurea. Ka pop baro ya ka bau bre udale. Kalong sabar ka met bre uta boleh aurea. Ule pop ya lak ya kata ka met ka jong uhi. Te ka kam aurea hang ne gari ka pop ya ka met jong uhi. Upon tok bre ya ka jong ka met. Oh, kini ki kam aurea mentaki skili ki on rak jing pang gejat jing pang sebagai giwe. Jingpang yang kuliah, jingpang AIDS. Kita ki bami hina kan ni ka jing im lingkar ka sung kha sung man. Te upol wala kren baki haban ke ban kai usok jong kata jing aurea jong ki. Te kum ki breu jong ublai. Ki ba khot. Ki badan ha ka balang ka jong ublai ka bula seng. Ka ba khot. Kini ban pet yap. Kuma pet yap ai Joseph na ka lok jong Potifar mo. Kane pet yap tra kwa ban syong ka jaka ka badon ha ka jingma ka mon te wei pu wei Kristen ude ban phet yap ko mo pol ni to phet yap no pi na kata ka jing le aurea khable shibun ya kata bat kalong ka basya bang hap ya phet yap ngihap ya le persya ya kathma jongi om kathma ka basyabar na kathma ka bah po jongi hi po kanonot ha ka jabe ngadonot jongi ngidon kathma bat unong syun ba kham khrau ubangiele ude mangihi mangi iwi ngihap yele ya persya yela de te baleng ngihap yele kamta bar ka don kam ya ka jing khot ka jong ublei nengkong ba ngide ki bala sya saj ngide ki bala sya pen khoi bat ngide ki bala sya pen kesan dai agasnam jong Jesus Christ kata kade ka banengkong ka bangihap ban ya pej bha ha ka jing ade jong ka jing pen khoi ka jing ya ha kal rukom ka ba ujisu udon kam yang ibangin le nada wei po wei Kristen usung thu ba udai ka temple jong musim khoi ngam tharai mun kwa ban le gini ki ke bar khoi ki ban pelong yu musim khoi ban umla ban syong na po jong tena kata kadang idon kam ya kata ka bor jong musim khoi ban pun khoi yangi te mangi dalade ngi hab ban sung thu bangi dei ka temple jong musim khoi kumta ngin kier ngin phet yap na gini ki kam bar khoi ke bau pol ane ba tin jong blai kala keren khanang bau musim khoi la ban syong po jongi ban pun khoi yangi ban pun kre yangi na ka ban ta ka jong asin Jesus Christ kede nengkong ngihap ban so ba yang la saj la pen khoi ba la pen kesan ka ba arpat ngide ban so ba ngide ki khot jong Christ kade ha kan urkom pastor nginya sngathu ane ba balei ba khot yangi ki khot jong Christ ka ai ka connection jong ka balang ka ai ka connection bot Christ ha ka jing dei bangin sngathu ba balei bangi ha ban shun ya kini ki jing sneo ki ba ka perthai ka dan Syua bai pastor in one ngasukwa ban pen mi hani khendiat ba Christ ude kli jong ka balang bar ka balang ka dei ka met te ha ka balang dan bun ki de khot te kumta kita ki de khot ki dei ki jong Christ namar ude kli te na ta kada wasong we are the member of Christ la ni ngilong ki de khot jong Christ te hang ni kadon ka jing dei ka ba jan bat ka ba thiang ka ba ngalong jong Christ bar Christ ulong ukli jonga te la nga ka met ngapang ka kli kan sya kta jangan sepuli ni jing tho ang ni ba kumnu ngelong ngedon jade bu Krismo iwei rom real nong khat ba pra tela dang ila yap lem baru Kris ngej kem bangin imru lem bat bat ngi da tip bau Kris habala penmi no yau naki bayap om yak syu ken kajinyap kamla bandon bor syu halol jong nang ta ter hang to pin syamba kumta yang ngiru on pen im dari im bam jukut abau Jesus Christ la don apa jongi ujisu de bam juyap ba im bam jukut te kumtaru yo ban pen im yangi kum kita git khot jong ka balang basa kum ge jong ka balang ka jong blai ngi i syu ro upol ong om manga syu uba im
Handrai Chris ba Ray ima. Chris u emanga Oh kato Filipi to. te hoi tingini i hang ne ba ka jing si sha ka long ba lada ngim pat don ya ujisu ha ka jing im jongi kini ki jing klim auria na ki jing pan khanye ki hukum jong ublei kin long kan rai hangi rai ba ujisu ula don hangi te ka jing sumari ki hukum nai kalong ka kadai ka jing kemen Ka jing mi. ka jing mi na ka jing kemen jongi bangile ya ka babha na ka daw bangi i ya ujisu Christ te ngina pe baru ha jo kapor ba ki met jongi gede ki ying shong ke jong man se ma khoi nai ki met jongi ki ying shong man se ma khoi to kum nu man sim un shong hapo lada dang don Kaya klia. ka ja khlia te kum ka nuksa mo ya u bilor u ba thali la pandap rakai Kal takaler ba pin mi no egal tangka e bala ban la Tap dah ka kinjau peniang lah ni dekat ni. ho hap thep da ka habangi thep da ka kal ka lut baro mdon shu apo te mangi la ngi kwa nong ki temple jong blai la da ya gani ga met jangi na mar ngi de ki khiur nong ki basawa hang dai la da om ngim sha yo man sim ba khoi ba un shong apo jangi te ka jing ja clear jangi long polluted air polluted life ka don hangi na bangi sha ba uman sim khu unwan man khoi pat yangi bar ka penlong hok yangi da kasnam Jesus Christ Hakani kalau nong don sewe benta ibang ihap banyak keren kendiat ibadai sipang kato ke ba upol keren ong lada itu ibu ong ba hajaka bagin poi haka kam ke basniu ta ka bahahi ba uta unsung kurim ni katakan sung kurim. ke keren spang ka jing shong kurim bat ka jing long marway Ha ke jing shong marway kani hoi kata kadai te kani ingin supaya kani ka kalau nong ke banyau hani upol keren ni kata hakal nong banyau kalau kat kabar nadu frah ni ka ong ni nga ong te hakita ke baklam shong kurim bad hakiri guntai kabha ya ki lada ki dasa kum manga handai lada kim don bor halo lade tokin ya shong kurim no nama kalong khambha ban shong kurim bannya ka ban ing no itai bentai bau pol kuran da basai ba kari guntai kamot ka ba layap ulok jongka lada karang dai ka pol jongka bakan shong kurim wong lada kala ban shong marwai ta kan shong lada ya usundrang rukum jo handai lada umla kumta te ka bahai kin ba ulani ka kin shong kurim wat lada hadin bu layap ulok jongki lada ka pol kadang biang lada ka ta ka jing bamla sinsia jongki keladi ya kadang baha bagi shong kurim banyak ka bagi melengkar kata ka jing mu upol te khandiat ngi i han ne ru ba haka jing sha uble ula thao yo ubre shin ram ba kan thai oh kadai kadai ka chemistry bang perfect ba ubre unong fully human being haba udan ya kalok ba lani ya ulok te kani kadai ki jingbu renti ke jong uble ya ubre baro ba undon la ka jong ka yang kasem undon la ki jong ki khun ki ti handai ba leipat ba upol ong la ki ba ki bala ba kin long ko manga namar upol udah keren ong yanga ban im kalau Chris kalong Chris bat ban yap ka jing mentoy kabamut ba upol hi ula jam sha kekerdan ka ba kham hajrong tam ban ya ki wei pat ki bre kadai ba upol perkhat shu shapang galok shapang ki khun shapang ka jing don kam nyong met ka chemistry of sex lani kata ka jing kwa lok upol don porshu ya kata namar ba ula yap no ya galade bat ba ula IT yalade sha ka kam ka jong ublai te kumta hagani ga jingkran ga jong upol ura kren shai yangi baro bakan long ka babha habangimla ban yap no kumupol ban imda ukres larang impat la ban le du kata ka kerdan ka bamut ngiron kam ban yo ya ka lok ngiron kam ban yo ya ulok bang ngide man seng la ka jong ga yang sam khnang ba ubriu ubadon lok unom long ubalangkar bar ubriu kabriu ka badon lok kanom long ka balangkar da ka ba le ya ki kam auria jong ka perthai ka bamut ka jing ong jong pol ka mot to le ya ki e baro ban pendon burom ya ublei da ka ba pin kiar na ki pop ka jing mut ka jong pol kai tangat ta ba kiar na ki pop ba pinom hap ha ki pop da pila ban shong marwei klam da hap ha ki pop kalang ba bang ren da pimla pat pin yo el ga jong ulok ul bakalok da ka ba pin kiar na ki pop
Kita kada ke jemut ke jong pol ke bo kran. Tang ngila biang kat tang li tu ngila cover ngila ya dep ya kan gal nong bor ka wai. Nai kublai pastor es nyauta na ga benta ka lam jui. Ba ni ga por ini pendem no hal jing duai. Kublai sibonya pigi bias ngap ba bisa skor ga ni ka sab school jungi. To nya aingu ina ga benta ka ni ga jing keren jungi. Kadang ba ka jing keren ba ka jing pule ba jing sap jung piru. Ya ga ni ga jing kai na ka kal nong ka jing kerku. To nya duai. Yang ngu eme ko pa jing ba neng na ka benta ka por mala ai ngi ba nya keren kan dia kan sai. Hak jadi bet kan ni gaji kai na kal nong sab school. Kerku ya ke para bagi parok jungi barok ke pasngap ke bisa skor ya kan ni ke channel. Dorang kat bangi leng ba ke singi porang sa gaji jungi. Kena bangi ru kan yo gaji kai na kini gaji thok jung pol. Bagin ke break ke khu. Ke break ko pun kan tang khu ya snam jung Jesus Christ. Balong ke jong mi na do menta su ke bam jukur ro. Batu ai gaji ba jung ble pa na bam jukur ke jinga jung Jesus Christ will try. Lem baka jing stok patiang musim ko kini lai we blai kini kat pat kiri ko jung baro akhleng ke perthai naru benta si bam jukur ro amen Amen. ko blai si bo ni pi baro